Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka jing tokit ya ka jing syak penyap u hespa u banapuni u Ketan agarwal arpunri snem karta ha ka kanthei ka ba ka dei ka samla jong u hui ban iathoh balatip kum ka sia goyal arpo snem karta da ka bran lang bar u samla jong ka u Chetan chodri arpo ar snem karta la Shim da ki pulit ba kala Shim ka sia kum ba shiklor tyngka na u Ketan ban pynkhreh ya ka jing iathoh jangki tangba ya kani ka pisa kala ai sha u Chetan ki pulit kila Shim ru ya ka sia da ka bran lang bar u Chetan bakila pynkhreh la slem bha ban penyap ya u Ketan bat ru bakin iathoh hadin laisnem ya ka sia bar u Chetan la dep kem da ki pulit bat ru la lap baki dan kti ban nget ya u Ketan na riat badan ha lo hagat fort puni ha ka khat pratrik jong ni banai ka sia kala Shim ru ya kani ka shiklor tyngka nau Ketan da ka boong ban lek thep tiar ki badan kam nabynta ka jing iathoh tangba kala ai kti ya ka pisa sha u Chetan ban schem kata ka jing trei jing ta jong u nakadaw ba uwan nakalong yeng ka baduk hakaba la ongru ya ka sia baudan kam kumba laisnem ban penlong ya ka jing trei kam jong u bakan long kaba yo nong bha ka jing thmu jongki ka dei hadin balaya u Ketan kin ap katuk ani por kumba laisnem ban iathoh baruban laij nakanu ka jing suba ka jing tokit ki pulit kala Shim ru ba la le yakani bad u Chetan ula ap shwa haka jaka bamut bakin ya lej kai bat ru la le yakani ka kam da ka bari bat mar ya shong ka sia ula mi wut ban ngat yu Ketan la ong ru baka jing sobut jangki kalong ban shong ka sia da ka bale kum baka kdo yu telai juti ban laj naka jing syak tan lang la da jia kanu ka jing jia ki pulit kila Shim ru bau Chetan ula wan na puni syakani ka fort da ka ba pendan kam da ka skuti bat ru ka jing yai lenti kum ba khnai po kilometer hakaba la e ru ya ka phone jong u haka dukan ban laj ina kata ka jing Shim leng ba ka GPS tracking ka ba pen i bau lej syakani ka jaka anda poi hakani ka jaka ula riam da ki jan telang ban buri ya ka dur wala ka sngi kalong ka ba shit bha shu u Chetan ula poi ru syakani ka jaka kum ba live 1 minute shwa ban poi ka sia baru Ketan ki pulit kila Shim ru bayakani baroh la pynkhreh pala su buj nadu u banai mi bala dep ru ban persyang ka sia ban le kani shisin haka khat sautrik jong ni banai tangba u Chetan ula yo ban bat yaki phlang te u khlem hap shu kumta anda persyang biang sa shisin la rai ban wan lang baru Chetan ban pentikna bala pendep ya ka kam